cùng kỹ khôn trong U Blei Wat là kiến hoàn yong bát ngâu Jinghikai là đã Jingiasyllok trong Jingiasyeng Khu chỉ su khôn U Blei bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây yes can cùng kỹ khôn trong U Blei Wat là kiến hoàn yong bát ngâu Jinghikai là đã Jingiasyllok trong Jingiasyeng Khu chỉ su khôn U Blei bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây Jinghikai bát thế kinh hoàn man là Khubor Jingiasyllok ba nghi đón vẫn bên sân gió ai bằng hiền yang scan kết cùng các Ktien U Blei Giêsu qua yangi quay ba iway Jinghikai ba pe kinh hoàn man là Khubor Jingiasyllok ba nghi đón vẫn bên sân gió ai bằng hiền yang scan kết cùng các Ktien U Blei Giêsu qua yangi quay ba iway yes can cùng kỹ khôn trong U Blei Wat là kiến hoàn yong bát ngâu Jinghikai là đã Jingiasyllok trong Jingiasyeng Khu chỉ su khôn U Blei bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây Pencoy kinwan man kapor man kasni ban ben baklano jinge jongi ei uban yang scan o ei uban yai ne ban choose no dan ha u lawan ki jing Pencoy kinwan man kapor man kasni ban ben baklano jinge jongi ei uban yang scan o ei uban yai ne ban choose no tan ha u lawan ki jing cùng kỹ khôn trong U Blei Wat là kiến hoàn yong bát ngâu Jinghikai là đã Jingiasyllok trong Jingiasyeng Khu chỉ su khôn U Blei bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây bài đồng bậc khao U la phần kre hàng tây Rai udang kli Nam neng najron O ei u ba yang scan Hap lên ki jing cơ la trong cả bờ thầy Rai udang kli Nam neng najron O ei u ba yang scan Hap lên ki jing cơ la trong cả bờ thầy
ki khôn jong U Blei wat la kien wan yong bas nhau shirkai yes can ki khôn jong U Blei wat la kien wan yong bas nhau shirkai la da jingiai trong ni kasken ujisu koru pei mai ba crown ula pen kre hang day mai ba crown ula pen kre hang day to haga bening kong nga ai Khubor iaphi ki Parabangeit baroh bat ki bayo ban sngap ye kane ka Jingiasyllok ka Ktien U Blei ka balapan bet kane ka por nga ai Khubor youth Sunday ka kyrpang na ka banta ki para Samla baroh ha ka Balang Blei me khala brasam ha ka gerteng ka batyang tam ka jong trai jisu nga ai Khubor kyrpang ru ya ka Jingiaseng Samla Balang Blei me khala brasam ka balapan bet kane ka program bat ke blokhot ru yang ha ka ban yo pan ya sam ka Ktien U Blei ha ka bakom kane ka por te ka benta ka ba ngine phais ka Ktien U Blei ka long ka thim ka bala seng nong rim na ka sithi ka baning kong sakinong koren kal nong ka ba khan reu ka khot ka ba khat lai ka sithi ka baning kong sakinong koren kal nong ka ba khan reu ba ka khot ka ba khat lai ngan pule ka ni ka ong kum ni to da sharai phi to da yengs kem phi haga jinget to da let shlori la de phi kum ki rangba bat to da pen khlan yala de phi ka thim ka bala bu ka long to da yengs kem haga jinget la ni yengs kem haga jinget bat ka sop thim ka bala bu ru ban kren haga ni ge seng ka ba menta ka long hapdeng ki jing pen shoi khniat nga kwa ban sedang daga jinget ka mut ka jinget hau jisu u balong u khon u blei unong penem ka perthei bar unong penem jongi bat bangela pdiang u haga mensem jongi kombala tho aga Ktien U Blei ka stiu pos kinong room ka long ka basi pho ka khot ka basi pho ka ong kum ni dala men plasna dala ka sentur yau jisu baulong trai ban men nget halaga donot baula penmi pat yu nagi bayap on pen em yame ka bible ka ongru kat ya ke bala priang yau hagi to la ai ka bor banong ki Khun U Blei kata hagi ta ge banget haga kerteng jong u ka gospel yu ades kal nong ga baning kong kar khot ka bakhat ar kumta ka jinget ka don haga donot ke bala priang yau jisu bat ka jing im jongki ka long ka jing yai lenti haga jinget man ka sngi ngakwa ban bo ye ki artli ki sambo jing perkhat haga bayade bat ka jinget ka bangi siam ka Ktien U Blei shwa bangi ne kren chaphang ki jing pen shoi ka sambo perkhat ka baning kong ka jinget hau blei ka long ka jinget hau blei ubala ban don rengkat haga lawarding U Blei ubala ban pelat naga sentur kising kula don rengkat kumta baru Syedrak Umesyak baru Abednego bat ula don rengkat kumta baru Daniel on don rengkat bat ngiru khamtam bat ki Khun Samla ka Balang habang ya lyngba ki jing tenjo bat ki jing pensoy ka jing em on pelat jingi bat on ai jing job waddo jing kermen togin yang skema ka jinget how ni U Blei badon kini ki jingkular ke ba kraw wat ha kini ki por ke ba ke bangi ya lyngba ka ni ka pandemic ka sembo perkhat ka ba ar ha ka bay day ba ka jinget in pet na ka nuksa jong jing emu pol o bala tho ye ka ni ka sithi bala jet ye ka ni ka thim ka jinget how jisu ha ka jing emu pol ka mut ban yai ne scam how jisu wat la uhap ban sha set bendi ne sha sitom naga benta ka jinget hau jisu utip bar ulama bau blei ubau syakri ula
ban plereng hang ye ki yeng bandi ngiyo i kan ki kam ki apostol kal nong ka ba khan riu kar khot ka ba ar husan bar ar hun riu kini ki banta ka ong kum ne hanrei hamar ka ba siteng senia u Paul ba Silas ki la ya duwai te kumne la plewang ye ki jingkhang baro chong ka yeng bandi u Paul ulai i ye ka kamba ka ba U Blei ula ple ye ka yeng bandi hanrei uskem ka jinget haba U Blei usyai upat ban syak sitom kum unong sa bandi hagis ngi ki bahaden jong ka jing im jong u om dei tang kata ki jing thu ki ong ba ula yang skem ka jinget bat ula yap kumu martar daga basya kraikle kama kwa ban ong kalong ba U Paul bat ki riu nget ki baningkong ki nget U Blei ki kam phla bat baula ban pelat ki naga jingyap bat ki yeng bandi Henry ki nget skem kumjo haba ki haban sya kum ki martar nganget ki duwai bagat ding bathang ki martar kan lip klem pen yap yaki Henry ki nget skem lani ki skem ga jinget haba ka ding kam lip bat ki martar ki yap hangta bat ki le shaburam kani kadai ka jinget kristan ka basisha kani kadai ka jinget ka bangakwa ban khot iki Khun Samla hakani ka juk menta bakin don ka bakum kane ka jinget ka bakloi ban siu ya ka dor na ka benta ka buram jong utrai ka bam khmilanti tang ban suyo ya ka ba bhasu dana utrai hanrai ka jinget ka bas kem ka ba hab ban sya ya gi jing e bat gi jing tenjo ha ka jinget pilgrim ha galanti baru nong penem haba haban ya lama gi jing e ba gi jing tenjo ro ka ba kum gane ka jinget ka penlong ye ki Parabangeit khamtam ki Khun Samla ban yeng skem ha ka ba kum gane ka jinget ha galanti jong ka jinget don ka jing pensoi ka long ban pen tlot no ye ka jinget ne ban pen hiar ye ka jinget ne la dala wat ban pen hap no naga jinget khamtam ye ki Khun Samla kumta ka ni ka sop team ka balabu ka long ka badon kam bha ban ye kren khamtam ha ke bakum ki ni ki po ki bang em menta ban yo Jinghikai phangane tongin pet na ka nuksa jong Jisu hi na ka jing pen shoy yu Jisu ka bangila ban shem ha ka gospel ka jong Lukas kal nong ka basaw ka khot ka baning kong hado ka ba khat ar ka gospel ka jong Lukas kal nong ka basaw ka khot ka baning kong hado ka ba khat ar ka jing pen shoy yu Jisu bat ngin shem hang tu ba ka jing pen shoy yu Jisu ka dei haden baula sya jing et sau pho sngi bat sau pho met bat baula thngan bat ha ka bakum ka ta por ulawan u saitan u balong unong pen shoy ban pen shoy yu bangin shem ba la pen shoy yu Jisu ha ki lai banta pangakwa ban pet laningin ya pet lang ye kini ki lai banta ka balingkong ka jing pen shoy yu Jisu saitan wong kum ni Lukas kalong ka basaw ka khot ka balai wong tu ong ba une umau ba on long kpu tu ong ha une umau ba on long kpu hadin baula sha jingit la ya thu ba Jisu ula sngosan u saitan hangni upun shoy yu Jisu naga benta ka bat trot tam ka jingsngan hangni haga bayade baru Jisu kumjo iaphi yangi ki Khun Samla ru on sedang ban pensoi naga benta ka ba pitlot tam larga jing tlot jong pi ka don hagi jingmut jing perkhat on sedang ban pensoi nangta larga jing tlot jong pi ka don hagi khmat on sedang ban pensoi nangta larang tlot haga jing bitar on pensoi nangta bat kumta ter wat ngopla para samla ba e chonga haba gi jing pensoi gi wan ladala pensoi yu Jisu on pensoi yang iru kabaso tanat hoj u Jisu reu khon jong blei ula job hande ula ai ka nuksai ngi komno ban job komno Jisu ula job ka bible ka thu shai bo ula job ula ong la tho lane u job
daga Ktien U Blei ringkat bat ka jing shah jing it bat ki jing duwai kata kadai ka bor ban job ya ki jing pensoy ula job da ka bor ka Ktien U Blei bat ka jing shah jing it bat ki jing duwai u debet ru plai kata uong ngalari khop ya ka Ktien jong me halaga donot khnang ba ngan omle pop ya me sam shispa khat khandai kat khot ka ba khat we u jisuru u ong ki senran ya duwai ru yo ba pin hap ha ki jing pensoi ya duwai ru yo ba pin hap ha ka jing pensoi Lukas kalong ka ba ar fu ar kat khot ka ba sau pun reu kamut ngin job daga jinget bas kem haga Ktien U Blei bat ka bor ka jing duwai ya ki jing pensoi sagawai pat ka Jinghikai ka bangi yo nakani ka long ba to ngin sha ba usaitan bat ki plan bas neu ba shirkai jong u kin job lani kin pensoi yangi tang naga bynta Shillong khot ukpu ngiken mau yo eso ula de do no ya ka jinglong henmen tang naga bynta shibol ka serwa ba ula kwae phila ban syami kata ha kitab Genesis kal nong ka ba ar pusan kat khot ka ba ar punyo hadu lai pusau ka emru kala do ya ka jing suk ka kper eden tang namar uwei uso ban penhun ya ka jingkwa phila ban syam Genesis kal nong ka ba lai kat khot ka ba ningkong hadu ka ban nyo kalamat ya ka jingthang syabar ka kper eden tang naga bynta uwei uso ban penhun ya ka sikhlep mat ngaduai U Blei bagi Khun Samla ba haga Balang ken yat haga ba kum ka ne galenti jong eso bat galenti jong ka em galenti ka ba kila do yaki ki jingkhublei ke ba kraw ki U Blei kila ngat ka jing pensya jong setan tang naga bynta ka jing kwa brai ka ba ret bat ka ban penhun ya ka sikhlep mat para Samla ba wat iaphi ya ka jing ba kodor jong phi tang naga bynta ki jing pensoi ba penhun sipor jong usaitan bat ka perthai kum ki Samla pidon ka thong ha ka jing ka ba ha ka perthai khamtam ha ka ba dei bat ka jingai tru wat ai bagi jing kwa ban penhun ya ka sikhlep mat laki long ki jing bam jing di ne ki jing kwa brai ka do kintu no ya ka lawai ba pranai ha ka jing jong phi daga jinget ka bas kem ha ka Ktien ka U Blei rengkat ki jing duwai ong ya kine ki jing kwa brai ong yo setan uba kwa ban to ban penjot bat ban peniap de ya ka jing jong phi bat ka jinglong Samla ba koridor ba U Blei ula ai happy gospel you honest kalong ka sipo ka khot ka sipo ka bynta ka ba ar ka bala pensoi yu Jisu haga gospel ka jong Lukasi kalong ka ba saw ka khot ka ba san ula ong kumni ngap len ule kumni kong kumni ka Bible ula pen ha ka ba sikhlep mat yaki hima ka perthei baroh ka jing pensoi ban ai ya ka perthei bat ka burom jong ka baroh hang ni ru u Jisu ula pen galenti ban job daga ba ula ong biang khnang bangir nginang man ong na bala tho lani hang ni ru ka jing job ka long daga Ktien U Blei bat ka jing duwai sha jing it lala pensoi yu Jisu daga perthei on pensoi yang iru daga perthei Yohanes haga sithi ka baningkong Yohanes kalnong ka ba ar ka khot ka ba khan reu ong na ba baro ka ba hakata ka perthei ka jing kwa brai ka do bat ka jing kwa brai jong ki khmat bat ka jing sarong thala chaphang ka jing kumta ter kamut ka perthei hang ni ka kum Yohanes kamut ka dai ka jing kwa brai jong ka do ka dai ka jing kwa brai jong ki khmat
kadai ka jing sarong thala shapang ka jing em kine kilong ki jing pensyoi ka ba ki samla ki yelet thma man ka sngi ki jing mut jing perkhat jongi ki mobile bagi pantan kam bakala ki kti jongi bat ki kam ba penhun ya ka jing kwa brai jong ka do kilong ka perthei ki ba kring yangi jingai nakamon U Blei akwa ban kli ki Khun Samla shano ki mobile ki alam yangi ayungi pet hakine ki sngi hoj haki ngi yo ilut ya ka perthei laga ba bha ne ka basnio lada ngimnang ban jet ki long ki atiar jong saitan ban penjot yangi wat ban tu ya ka jing em bom jukot naga jing em jongi tega kan tu iaphi ki Khun Samla daga jing et ban jet ya ka ba bha bat ong em yau saitan habawan leng shop ki bakum kini ki jing pensyoi don ki Samla ki bala job hanrei bonru ki bala sya penmong ki bala hap no naga jinget bat donru ki bala sya penjot bat sya te mrau hau saitan bat ki jing kwa brai ka perthei haga jing em jongki larang ila sya job larang ila longkumta kane ka jing kren naga Ktien U Blei kalong ban ya tho iaphi ye ka jing et ba ka jong U Blei bat ka jing yai map jong u ye ka jing bom la jong phi bat ka bakum ka tepot ka bangila ban le kalong bangin phai show Blei hagi jing duwai bat kalai ka bamut sa si sen pat kabalai ka jing pensyoi ka bau saitan ula pensyoi u Jisu ulai alami ho kadong jong ka temple ula ongkum ni lada melong ukon jong U Blei to penno yalade nang ne na bala tho un hukum ya ki angel jong u shapang jong me ka jing pensyoi hangni u Jisu kalong ban penno yalade u saitan u kwa ban penno yau Jisu lane ladala ban penno yau Jisu syaga jingjot bat ka jingiap ru daga bau rengko na kata jaka ka bau saitan ula penyeng yo pinga kwa ban batai kumne gane ka challenge ya ngi ki Khun Samla kalong ban keu shaneng ban pet shaneng ban keu haki jing pule ban keu haga kam ka jam ban keu haga jing em haga perthei bat khamtam ban keu syaki kerdan bakam shaneng haga jing em bakan jaman sim wat sya bau saitan on persyang ban penno iaphi lane ki balong negatif wat sya kin pendo men sem iaphi kom ki Khun Samla ba e wat ngap ki sur saitan ki ba ong ba phemla ban le ai lani ke ba penno men sem iaphi lani ke ba pendo jing kermen iaphi ba teng ki ba ong iaphi phem long ai wat penno ilade haba piyo sngo yeki sur ba penno men sem iaphi ngap yega sur beneng naga Ktien ka jong Blei ka ba ong don sibun ki benta nga kwa ban ong tangkine ka ba ong philong uba kodor philong ka Samla ka ba kodor philong u Samla uba kodor wat sya bau saitan un penno iaphi un penno man se monong phimlong ai ong ngalong ba kodor ngap ka Ktien U Blei kitab Isaya kalong ka ba sau phulai ka khot ka ban riu ka ong kumni haba melong uba kodor hakmat jonga bat uba don buram ngakwa ban ong pi ki Samla ba e jonga balang hakane ka youth Sunday kan mau ba omdei ba phimlong ai hanre khmat jong U Blei ong U Blei phi long ki ba kodor bat phi long ki ba don buram ai ka Khubor kan rung haga donut jong phi kan long ka jinget ka bas kem ba wan ki jing pen choi pen ong mdei ba ngam long ai hanre ngalong uba kodor hakmat jong U Blei jong ka beneng bat ngin bat ki kan tien ki jong Jisu ki banga sotana ban ong ru ke bo ong kumne Matias kan long ka ba khat khandai ka khot ka ba ar phun riu
wang daki breu kata kabam la Henry U Blei ki e baroh ki long ki bala nata ko ki Khun Samla haba wan ki jing penok mensim ipi haba setan wang ipi satang ban penok syariat dan ban penok ki jing syajab ong ye ki kentien ki jong jisu daga jinget ka baskem ong bat ki breu ka bamla daga bor jonga ka bamla nganam la ban job ye ki jing pensoi Henry bat U Blei baroh ki long ki bala ye roi utrai para samla ba e jonga nanga ta daw trei daga jinget ya ka ka ba phi lei ban le trei daga bor jong phi baro ko mo kitab Ecclesiastes ka ba nong ka ba khandai ka khot ka ba si pho kai ha bai ke samla ka ong kum ni ka baro baga ti jong me ka sem ban le ye kata dalaka borba ko ki Khun Samla ba e jonga pidon ka thong ka jing im pidon ka jing kermen ka jing im le kumne ko ma kitab Ecclesiastes ya ka baro baga ti jo me ka sem ban le ya ka daga borba baro u jisu udon ka mission bo paula ai hu bat shem la penno no ya de ban ko ngo ka sur jong saitan phiru ki Khun Samla pidon ka plan bat ka jing thumu bau blei wala iaphi kan mau la khot iaphi philong ke ba kordor philong ke bala aibor la khot iaphi ban long jingar khui ka yeng ban long jingar khui ka emlang ka salang ban long jingar khui ka balang bat ban le ki ki ba don buram bat ke ba khrau ka jing em ba ka ta ka long ka jing duwai jonga ba ki Khun Samla ba ek jonga balang kan rong kan ka Khubor kan ka youth Sunday ka ba manta ba phin bo ka thong ka jing em ba phin le ki ba don buram bat ki ba khrau ka jing em naga bynta ka buram jong blei na ta ka daw wat ngap i ka sur u saitan ka bong penno la ne phimla ngap i ka sur jong blei ka bong baru blei baro long ka bala pen long i ka jing pho sneu ba pha jong phi daga jinget ka bas kem ha ka ktien ka jong blei kala phi sngotlot no man sem ne fil aga jing im jong pi wado jing kermen sedang biang daga ba pai so blei sedang thamai daga jingkut jingmut ka bas kem ban penkut na kwa ban penkut dagi ni bynta haga Jingiasyllok naga bynta ka ni Jingiaseng kyrpang haga youth Sunday habawan tur ki jing pensoi haga jing im jong pi hatu ngakwa ban keli ngelayang skem haga jinget ningila hap no haga jinget ladang ila yang scam yaro yu try but to ngin yai yang scam hado kabakut namaru jisu ong jar u bada yaine hado kabakut utaken uban yo lajim ladang ila la hap no habawan ka jing pensoi kani ka jing kren pat kamlong ban penrem pi hare ka long ban ai man sem pi ba phin phai show blei kan mau yu Petrus haga gospel ka jong Lukas kal nong ka ba ar pu ar u Petrus u senran ba khamtam jong trai u la hap hagi jing pen shoi bat u la len yo jisu wat haba u la kulat kem u ong nga tengan len ko trai mu do ong ru nga klowat ban yap martaru haden mu la len kabas ngotna ka khot ka ban reu pu ar jong kal nong ka ar pu ar ka gospel jong Lukas kaya thu ba u try u la pet le la ne pet daki khmat ka jing e yo Petrus u bala len yo shom la pet daga khmat jong ka jing bitar daga khmat jong ka jing dom daga khmat jong ka jing kentaj habo Petrus u la hap hagi jing pen shoi u try u la pet daki khmat ka jing e bat ndei tang bo traw la pet ki khmat ga jing it ka bas ngotonat ka long u Petrus ru u la phai shu trai u la len yar thang bat u la kla ga bumut ban phai biang shu trai para samla ba e jonga la phiyat len ti ko malayat u Petrus phai khmat shu trai sedang thamai u trai onom kan ta ja phi ngakwa ban pen kan mau sa wei pat ka jing tho na ka si thi ka jong Yohanes
kabaning kong kalnong kaba ar kat khot kabaning kong kaba ong kum ni ko ki khon hep jonga nga tho ye kini ki e ro phi ba phen om le pop telada unu ru u le pop ngi don kan uru sa bat ma u hiru ulong ka kuna naga benta jongi kumta ladang la le pop hapdeng kijing pen shoy tongin phai show jisu komo petros ladang la long mrao hai kijing pen shoy ba ngau kumba ngem la lachu akwa bani thu ipi u jisu ong kum ni Gospel Lukas kalong ka basa khot ka khat phrangan ong tang kini ki benta ula pha yanga ban pen bena ya ka jing pelat ha ke bala set bendi bat ya ka jing pen pet pat ha ki ba matla u jisu ula ban pelat jengi para samla ba it na ki bendi ki jing kwa brai ka jing mot jing perkhat ki bala te yangi na ki bendi ka jing te mrao ka jing kwa brai ki khmat naga bendi ka jing long mrao hai ki jing bam jing di ki ba sneu bat ki ba penjot ula ban pelat jing na muang ngan pen bena ya ka jing pelat on pen pet ki khmat ba matla ba kan jaman sim ka bala pen long yingi ban le ye ki e ki bam ya dei bat ka mon ka jong blei bat habangi le ki tar ngi snobiang wang on pen pet pat iki khmat bala matla jongi ula ban le kumta bat ngangek skem hakani ko por kat bangidang ngap ka ktien ga jong blei ngin mat ya ka kamba jong ka jing pelat na ki jing temrau ka do bat ki jing temrau ka pop bat ki jing temrau jong setan tang ladangi phai shau jisu kelai ka bamut duwai hau jisu bat IT yala di hu hai ke jing duai ke basisha on map ye phi on pen thamai ye phi on pelat ye phi bat sedang ban em ka jing em ka ba thamai nang ni chakhmat para samla ba e chonga ha ba wan ki jing pen shoy kan mau yeng skem ha ka jinget ha ka ktien ka jong blei yeng skem ha ka jinget ka ba phi kloi ban siu ye ka dor naga banda ka buram jong blei rengkat ke jing duai bat ke jing shah jinget pen long kinong chok U Blei Un kyrkhu naga banda ki ktien ke banglawan ra ban selok ka ktien ka jong blei ngakwa ngine pendem ka jing duai hakani ko por ngakwa ngine duai kyrpang bat ki khon samla ki bas ngau le se kala tulot ka jinget lapan mong ye phi namar ki jing pen shoy pila hap no naga jinga dei bar U Blei ki bor jong setan ke la ring mrau ye phi ha ke lenti jong ka pop akwa baginya duai hakani ko por hakano no ka jaka ka ba pidon hakano ko no ka jaka ka ba pi ngap ya kan ka ktien ka jong Blei shong dam ki jing duai ya so lang bat nga ngin duai ka jing duai jong ka jing penentang ka jing duai bangin phai show try bangai scam makat bangadang duai kat ba pi pidang duai na ro ka donot pinyo sngo ya ka miracle ka kamba jong ka jing pelat na ki jing temrau ki jing shajop hagi bor ka pop hagi jing pensoy jong setan hagi jing pensoy jong ka perthai tu nya duai ka jinget ka di ko por kok pa jong i ba peneng i wan hakmat ka khet ka jing isnei ka jong me ko trai ba e jonga ngila kren ni ka ktien ka jong blei ka ba yo thu ko trai ye ka bor jong ka ktien jong me bat ka ba yo thu ko trai ba e jonga ye ka jing yai map e ka jong me ye ngi ki breu khamtam ki khon samla ko trai ngaya duai rengkat hakani ko por bat ki khon samla ki badon ha ki yeng jong ki ko trai ba e jonga ki bala hap haga jing pensoy jong setan ki bala jingai na ka mon jong me ko trai ke bala penso si ye me ko jisu ba e jonga na duai ka ko por ko trai ya rap kat bagi dang phai sha me ko trai ki jing duai ban ai baga jing map e jo me kan long sa chi sen pat halor jong ki ko trai ban sat ye ki daga snam kalbari ko trai bala pen mi halor jong ka ding phna
naga bynta trong ki kyrpang naga banta ki Khun Samla ki ba e trong ka balang ko trai ken yo sngo ye ka jing map e ka jom e ko trai habdeng ki jing so si ki jing thang ha ki len ti trong ka pop ko trai ken yo sngo ye ka jing pen khia ba ka jing pelat jom e ko trai ken yo sngo pat e ka jing kemen ba ka jing pen thamai jom e ko trai be trong ha pada ka jo ko por ngat duwai ko trai ye ka jing pelat ka ba malapan benah naga ktien ka jom e ko trai na kini ki jing te mrau trong ka pop trong setan baroh ko trai ngaya duwai rengkat bat ki Khun Samla ba e trong ka balang ka gerteng ka jong Jisu banda Nasaret ko trai ye ka jing pelat ablei na ki jing te mrau trong ki jing mlen basneu na ki jing te mrau trong ki jing kwa prai ka do na ki jing te mrau trong ki jing kwa prai ki khmat ko trai ka jing pelat ba kan jablei kan jak ne klebat ko trai be trong ha ba ni IT chami ki ko trai kyrpang ko trai simi we bi we ko trai be trong ha kilong ke ba kodor khmat trong me ko trai kilong ke ba dan buram khmat trong ni khmat ko trai be trong ha but I bor ki ablei kin nang ni khmat ablei da ka bor ka trong me ka jing im trong ka jing job ko trai ka jing im trong ka jing kyrkhu ablei be trong ha kila fail ka jing im ko trai ha ka jaka trong ka jing failure kini yo ka jing job ko trai kila do jing kerman ka jing im ko trai ha ka jaka trong ka jing do jing kerman ko trai be trong ha kini yo pat ka jing kerman hame namar me men nong rengkat bat ki ko trai kila do no ka jing im ka ba kemen ka ba sup ko trai be trong ha ha ka kerteng ka jom kini yo pat ka jing im ka ba kemen ka ba sup ka ba dap jing kyrkhu ko trai ngadoi to kyrkhu si season pat ko trai ye we pe we ke para samla ba e trong ka balang ko trai ken yo sngo ye ka jing wan chngo ba phla trong me lyngba ka ni ka Jingiasyeng ila IT ki baroh shame ko trai be trong ha ka buram ka jing ro ka long tang shame ha ka kerteng jong chi sungi duwai amen.